Ko hynmen ko para, katba ngi duwai ïa ka jingduwai jingisynei jong U Blei, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban tei seh halor jong ngi ïa ka jingkyrkhu ka jingaiei. Na ka tyllong jong ka jingisynei, na ka dohnud jong u, ai ba ngin nang ïoh ïa ka jingïada, ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngin nang duwai ruh na ka bynta baroh ki briew kiba don hapdeng ki jingshitom ba bun jait, ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom, khamtam eh COVID-19. Ngi duwai ruh na ka bynta ki khun jong ngi kiba don hapdeng ki exam, ai U Trai un nang tei seh halor jong ki ïa ka jingkyrkhu, un nang ïada, un nang sumar ïa baroh. Kumjuh ruh ïa ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Pa jong ngi, uba ha bneng, kan long kaba bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyntew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ ha u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh, nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka ka jingshah shitom bagorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bagorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakorditsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakorditsa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Jisu ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi ki khun jong me, ngi don ryngkat bad me ha kane ka por kaba kyrkhu, ha kane ka por kaba kyntang tam, ka por jong ka jingisynei jingblei. Ko Jisu, theh ïa ka jingai ka jingkyrkhu halor ka pyrthei baroh kawei, halor ka jylla jong ngi, halor baroh kiba pang kiba shitom. Pynkhoit pynkhiah ïa ki baroh, pyllait lut ïa ki na ka tmier, na tmier ka jingïap, ba kin long ki khun ki ïoh ïa ka jingai, ki ïohmad ïa ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ïa ka ri India baroh kawei, ïada ko Jisu da ka snam ba kordor jong me ïa kiwei pa iwei, khamtam eh ïa kita ki khun baroh kiba don ha ka ventilator, ha ka ICU, ba ki dang don hapdeng ki jingeh kaba jur. Ko Jisu, thai ïa ki baroh. Kumjuh ruh ïa baroh ki hynmen ki para kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom. Kyrkhu ruh ïa ki khun jong ngi kiba don hapdeng ki exam. Kyrkhu ruh ïa ki nongpop ba kin kylla kaba mut, bad pynïoh ïa ki mynsiem hadien pynkhuid ïa ka jingim bymjukut. Ïalam ïa ki baroh ko Jisu da kaba sait khuid ïa ki na ki pop jong ki baroh sha bneng. Haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ma ngi kiba shim bynta ïa kane ka jingisynei jingblei. Ko Trai Jisu, pynshlei ïa ki baroh, pynkhuid ïa ki baroh. Ïada sumar ïa ka jylla jong ngi, ïada sumar ïa ka North East India baroh kawei, ïa ka ri India jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, ko Trai Jisu, kner la ka kti jong me halor jong ngi iwei pa iwei, na ka jingmai, na ka jingïap klam. Ko Trai, na baroh ki jingpang, na jingshitom, na ka jingjynjar baroh, pyllait lut ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, ïada ïa ngi da ka jingisynei ka jong me ha kane ka por kaba kyntang tam. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pynkhuid ïa ngi ko Jisu, ïada sumar ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin buh ha khmat u Jisu ïa baroh ki jingangnud ki jong ngi, ki jingthmu jong ngi kaba ngi pynpaw naduh ba sdang jong kane ka jingduwai jingisynei jingblei. Ai Jisu, nang kyrkhu ïa ngi, kyrkhu ïa ki ïing ki sem jong ngi, kyrkhu ïa ka jylla jong ngi, kyrkhu ïa ka North East India baroh kawei, ïa ka ri jong ngi, ba ngin lait kloi na kane ka jingpang COVID-19, ba ngin dup ïoh ïa ka jingtngen, ïa ka jingshngaiñ da ka jingai ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. U Trai, kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Shim ti ïa ngi, shim ti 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 Trai. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.